Khublei ïa phi ki paralok jong nga, sa shisien pdiang sngewbha ïa phi hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba jong kane ka video ba thymmai kaba nga wanrah sha phi mynta ka sngi. Mynta kane nga upload ïa ki artylli ki video kaba kumno ngin sneng ngin kyntiew ïa ki khun jong ngi. Bad ha kito ki artylli ki video kaba ngi lap bunsien ïa ka jinghikai bunsien ka dei shaphang ki khun jong ngi kiba dang hapoh 10 snem ka rta. Hynrei ynda ki khun jong ngi ki la sdang ban heh, ki la sdang ban san, kata ka jingkhuslai jong ngi ruh ka nang jur, ka nang jur. Ngi sngew mynshuwa ha ki por kaba ki dang rit, kata ka jingkhuslai ka dei tang ha kaei kaei kaba kynja met. Hynrei ynda ki khun jong ngi la dang heh, dang sdang san, ka jingkhuslai jong ngi ka long kaei kaei kaba kynja mynsiem. La sdang ban khuslai ïa ki khun jong ngi sdang ban dih biri, ki khun jong ngi sdang ban ïalang samla, ki khun jong ngi sdang ban peit ïa ki film kiba sniew, ki sdang ban peit ïa kiei kiei kiba ngim sngewtynnat ban peit. Kumta ka jingkhuslai ki wan ha ka jingim jong ngi. Ha ka por dang rit ka jingeh ka long duna. Hynrei ynda ki la kham heh kham san, ynda ki la kham samla, ka jingeh ruh ka nang khia, ka nang khia. Kumta kaei kaba donkam ïa ngi ba ngin leh ka long ban khmih bha ïa ki khun jong ngi. Ngan wanrah khnang ïa kane ka jinghikai sha phi mynta ka sngi ka long ban ai phi ïa ka jingsneng, ïa ka jingkyntiew kumno ngin pynheh, ngin pynsan ïa ki khun jong ngi ha ka lynti kaba dei. Phi i ha ki por ba ki khun jong ngi ki la poi ïa kane ka rta kaba 10 snem haduh 18 snem ka rta, ka por ba kim sngew shuh ba ki long ki khynnah, lane kim sngew ba ki long, ba ki la kot ka jinglong samla, ki la sngew sam. Ha ka por ba ngi ong sam, sam ïu, sam shabar, long kim pat samla, kim pat samla, kim pat long khynnah, ki la don ka bynta kaba hapdeng ha ka jingim jong ki. Kata ka long ka por kaba kyrpang tam ïa ngi kum ki mei ki pa ban khmih bha ïa ki khun jong ngi. Saw tylli ki jinglong kiba develop ha ka jinglong jong ki khynnah ynda ki la poi ha kane ka rta. Kaba nyngkong, ki la sngew, bunsien ngi lap ynda ki khynnah ki la poi ha kane ka rta ki la sdang ban ainia bad ki kmie ki kpa. Phi lap ne ym lap ïa kane ki shisha ba ki sdang ban ainia ïa ngi. Ka ktien phareng ki ong arguments. Lada ngi phah kam ïa ki, shim khun leh kane, leh kane, um treh ban leh. Shim khun leh ïa kane, um treh ban leh. Shim khun pule kane kot, um treh ban pule. Pule kot khun, um treh ban pule. Shim leh kane kam, um treh shuh ban leh, u sdang ban ainia bad ki kmie ki kpa. Kata ka jinglong kaba nyngkong, kaba develop ha ka jinglong jong u khynnah. Ka jinglong kaba ar ka develop ha ka jinglong jong u ka long arrogance, ka jingsngewstad. Phi i, ynda u khun jong ngi ki la shong class 5 ne class 6, ki la poi ka rta kaba 13, 14 snem, ki la kynduh ki paralok kiba thymmai, ki la kynduh ki nonghikai kiba thymmai. Bad ka jingmut jingpyrkhat jong ki ruh ka la pher, kam long shuh kum ha ki por kiba ki dang khynnah. Kumta ki la sngewstad ïa lade, ki la sngew ba nga nga long ba stad. Ki kmie ki kpa jong nga phi long ki bym stad. Kumta u la sngewstad lade, kumta u sdang ban ainia bad ki kmie ki kpa. Kata ka jinglong kaba ar ka develop ha ka jinglong jong u khun jong ngi. Ba nyngkong ki sdang ban long argumental, ki sdang ban long kiba argument, long ki ainia ïa ngi, kaba ar pat ki long ban sngewstad ïa lade. Ka jinglong kaba lai kaba develop ha ka jinglong, ha ka jingim jong ki khun jong ngi ka long anger ki ong, ka ktien phareng, ka jingsngew, jingdom riang. Phi i ha ki por ba ki khun jong ngi ki dang rit, ki dom ruh, ki tieng ïa ngi. Hynrei mynta ki la heh, ki la sngewstad ïa lade, ki la dom riang, ki la long ba dom riang. Lada phah shim khun leh kane kam, lada kam dei katkum ka jingmut jong ki, kim bam ja shuh. Ki la dom riang, ki la pyni ïa ka jingdom jong ki. Bad ka jinglong kaba saw ka long a loneliness. Phi i ynda ki khun jong ngi ki la poi kane ka rta 13, 14 snem ka rta, ki la kwah ban long la ka jong, la ka jong. Ki kwah ban don ryngkat tang bad ki paralok jong ki, namar ki la sngewstad bad ki paralok jong ki, la sngew ba ki kmie ki kpa jong ki long ki bym stad. Kumta ki kwah ban don la ka jong, la ka jong. Phi i ha ki por ba ki khun jong ngi ki dang don ka rta kaba 10 snem shapoh, lada phi phah ban pule kot ki, ki kwah ban don ryngkat bad phi. Lada phi leit picnic ki kwah ban don bad phi. Lada phi leit sha jingïaseng ki kwah ban ïashong bad phi. Lada phi leit shano shano mynta ki kwah ban don ryngkat bad phi. Hynrei ynda ki la kot ïa kane ka rta 10 snem, 11, 12 snem shajrong, ki kwah ban don la ka jong. Kim kwah shuh ban ïadon ryngkat bad phi. Namar ba ki sngew ba ki kmie ki kpa jong ngi kim lah ban pynbiang lane kim lah ban pynhun ïa kata, namar ba ki sngew ïashngaiñ bad ki paralok jong ki, ki sngew shngaiñ bad kiba ha ïing ha sem jong ki, kim sngew shngaiñ shuh bad ki kmie ki kpa. Kine ki saw tylli ki jinglong kiba develop ha ka jingim, ka jinglong jong ki khun jong ngi. Kaba nyngkong ki long argumentals, ki long ki ainia, kaba ar ki arrogance, ki sngewstad, kaba lai anger, ki sngew, ki long ba dom riang. Ka jingdom riang jong ki ngan batai phi khyndiat ne. Ka jingdom riang jong ki khun jong ngi ka lah ban dei ka jingleh jong ngi hi. Ngi kynhie than ïa ki khun jong ngi, ngi shoh than ïa ki khun jong ngi. Bad ki sngew ba hooid, lymda ki kynhie ïa ngi, lymda ki shoh ïa ngi, kam treikam. Kumta ki ruh ki sngew ba lyngba ka jinghied, lyngba ka jingdom riang, kan treikam. Kumta kata ka jinglong domriang ka long ka jinglong ba wan na ngi hi ki kmie ki kpa. Khmih bha ïa kane. Kumta jinglong ba saw ka jinglong kynjah. Namar balei ngim long paralok shuh, ngim long friendly shuh ïa ki bar ki khun jong ngi. Lah bun sien bha kine, nga sngew ban kane long don uwei longkmie ong, mar shen ïoh khun jong nga, ym tip hangne nga kiew ka jingdom jong nga. Ym dei ban long kumta kum ki kmie ki kpa. Ki khun jong ngi ki dei ki khun jong ngi. Lada ngim sneng ma ngi ïa ki, mano kein ki ban sneng ïa ki khun jong ngi? Khmih bha ïa kane. Nangta la tip ïa kine ki saw tylli ki jinglong kiba develop ha ka jingim, ha ka jinglong jong ki khun jong ngi. Mynta pat ka jingkylli long, kumno ngi lah ban tackle kane, kumno ngi lah ban jop ïa kine ki saw tylli ki jinglong jong ki. Ngan ai phi ïa ki san tylli ki tips kumno ngin jop ïa kine ki saw tylli ki jinglong kiba develop ha ka jinglong jong ki khun jong ngi. Sngewthuh mynta, saw tylli ki jinglong kiba develop ha ka jinglong ki khun jong ngi. Mynta pat san tylli ki tips kumno ngin jop ïa kine ki saw tylli. Ka tip ba nyngkong, kumno ngin jop. Ba nyngkong ngi dei ban accept ïa kata. Ngim dei ban pdiang ïa kata, ngim dei ban ong kumno kane ka lah ban long, kumno kane ka lah ban long kumne, kumno kata ka lah ban long kumta, kumno u khun u lah ban long uba u nud ban ai nia bad nga, kumno u khun u nud ban sngew stad ïa lade, kumno u khun nga u nud ban dom riang, kumno u khun nga u nud ban shong marwei, u long ba kynjah. Ngi dei ban accept ïa kata. Kata kam dei ka jinglong tang jong ki khun jong phi, hynrei kata ka dei ka universal problems, ka jinglong jong u khynnah hi, a psychology of a child. Ka long kumta hi ba ynda u la kot ïa kata kaba 13 snem shajrong, u la sdang ban long, u la sdang ban develop ïa kane ka jait jinglong. Ngim dei ban sngewpher ïa kata, ngi dei ban pdiang ïa kata. Hateng hateng ngi sngew ba ki khun jong ngi ki long ki bieit, em, kim long bieit, ki long stad ma ki bun shah ban ïa ngi. Kynmaw phi kane, ha kata kaba phi dang 10, dang 10 snem kata, kaei kaba phi leh? Phi nang ban pynrem phareng kumba kren ma ki, em, ki khun jong ngi ki la nang bun shah ban ïa kaei kaba ngi nang ma ngi. Ki khun jong ngi ki long sharp, ki long sharp, long stad bha ban ïa ngi. Phi lap ne ym lap ïa kane ka jingshisha? Dei ban pdiang ïa kata. Ngi dei ban pdiang ïa kata, ong hooid ba ngi long kiba duna ka jingstad, ngi long kiba outdated, ngi long, ngim long shuh bad kane ka pyrthei mynta. Ha ki por mynshuwa nga kynmaw, i mei ïa nga, i phah ïa nga ban pynleit skul, ban pynleit shñiuh kumne, ha por leit skul, hynrei nga kwah kumne ban pynïeng ïa u shñiuh jong nga. Hynrei mynta kam long shuh pynïeng, ym long pyndem, ym long, long kumne. Nga sngew ba katu ka jinglong kumne long outdated, ka jinglong kumne long updated. Ngi dei ban pdiang ïa kata ka jinglong jong ki khun jong ngi. Nangta ka jinglong kaba ar, haba ngi la pdiang ïa kata ka jinglong jong ki khun jong ngi, appraisal. Appraisal, ngi dei ban ïaroh ïa ki khun jong ngi. Phi i ha ki por ba ki khun jong ngi ki dang don kata kaba 10 snem shapoh, ngi ïaroh ïa ki khun jong ngi. Lada ki leh ïa ki kam ba rit bha ruh, ngi ïaroh ïa ki khun jong ngi ba ki leh ïa kata ka kam. Lada ki pass, ngi ïaroh ïa ki. Lada ki khlieng tiar, ngi ïaroh ïa ki. Lada ki leh ïa kano kano ka kam jong ki, ngi ïaroh ïa ki. Hynrei ynda ki khun jong ngi ki la kot kane kata 14 snem, 11 snem, 13 snem, ngim ju ïaroh shuh ïa ki khun jong ngi. Hato ka jia, hato ka jia ïa phi kumta? Nga ong ïa phi, ngim dei ban leh kumta. Ngi dei ban ïaroh ïa ki khun jong ngi. Lada ki khun jong ngi ki pass, ngim dei ban ïaroh ïa kata ka jingjop jong ki. Hynrei ngi dei ban ïaroh ïa kata ka jingtrei shitom jong ngi. Kumno ki trei shitom ban ïoh kheit ïa uta u soh jong ka jingjop ha ka jingim jong ki. Phi, ka jingïaroh ïa ngi kam dei shuh ïa ka kam, ïa ka jingjop jong ki, hynrei ïa ka kam kaba kumno ki trei ban ïoh ïa kata ka jingjop. Kata ka jingïaroh jong ngi. Phi ïaroh ïa kata ka rukom kaba ki trei, ym ïa uta u soh jong ka jingjop, hynrei ïa ka lynti ba ki ïaid ban ïoh kheit ïa uta u soh jong ka jingjop. Sngewthuh mynta, ngi dei ban ïaroh ïa ki khun jong ngi ïa ka jingtrei shitom jong ki, ym ïa ka jingjop jong ki. Nangta kaba lai, adventure. Phi i ha ki por ba ki khun jong ngi ki dang 10 snem shapoh, ki don kata ka mynsiem ban bud ïa kaei kaba ngi ong. Hynrei ynda ki la poi kane kata 13 snem shaneng, ki la sdang ban long adventure. Ki lah ban leh, ki kwah ban leh ïa kiei kiei ba thymmai. Ki kwah ban kynduh bad ki paralok ba thymmai, ki kwah ban pynduh bad ki briew ba thymmai, ki kwah ban shong la ka jong. Lada phi pyni film ïa ki, ki kwah ban peit ïa ka film ïa kawang, ka film ïa shoh, dushum dushum. Lada phi pyni ïa ki ki film ba long boring, kim suk ban peit, boring film. Ki kwah ban peit ki film ba ïalong ïakhun, ki film ba long love story, romantic, adventure, something new. Ki kwah ban leh kiei kiei ba thymmai ha ka jingim jong ki. Phi i kata, nangta sa kawei pat, haba ki khun jong ngi ki la poi ha kata ka rta, ki kwah ban ïa compete. Kata competition ka la mih hapoh ka mynsiem jong ki. Bad hateng hateng ki kwah ong, mei, nga kwah ban ïalehkai football bad ki paralok jong ngi. Ong khie leit ïalehkai football. Bad ngim tip ba ha ka por ba ki lehkai football, phim tip ki kynduh kum kano ka jait paralok. Ïoh ki dih biri, ïoh ki leh ïa ki kam kiba sniew, ngi ban khmih bha ïa ki khun jong ngi ha kata ka bynta. Te kumno ngi dei ban leh ha ka por, ngi dei ban involve ma ngi bad ki khun jong ngi. Ngi dei ban long paralok ma ngi bad ki. Ngim dei ban sngew ba ki khun jong ngi, ki dei ban sngew ba ki kmie ki kpa ki dei ki advisor. Ba advise ngi kata leh, kata leh, kata. Hynrei ki sngew, ki dei ban sngew ngi kum ki paralok jong ki. La sngewthuh kata? Ha ka por ba ki khun jong ngi kwah ban lehkai football, phi ruh dei ban leit bad ki ban ïa ban involve lang bad ki, lehkai football lang bad ki, leh competition bad ki, teng teng ïalam ïa ki shalom shawa ban ïa compete bad ki, compete ban kawang maw. Poi shalom, ong to khun ïa kawang maw katba phi, kat mano ba khlaiñ, ïa kawang maw, ïa compete. Kata ka mynsiem adventure kan don. O u papa jong nga, o i mei jong nga, ki dang long paralok bad nga. Kata ka mynsiem ka jingïaleh kan don bad ki, bad kin long ruh artat kum shi paralok bad ngi ki mei ki pa. Sngewthuh mynta, ka jinglong ba nyngkong ka long ngi dei ban pdiang, ka jinglong kaba ar ngi dei ban ïaroh ïa ki khun jong ngi, ka jinglong kaba lai ngi dei ban ïa involve lang bad ki khun jong ngi. Ngim dei ban long ki nong guidance, ki nong ai jingmut leh kumta leh kumta, hynrei dei ban long paralok bad ki. La sngewthuh mynta, lehkai football bad ki, lehkai cricket bad ki, lehkai chess bad ki, lehkai kiei kiei ki games kiba involve lang bad ki khun jong phi. Bad ki khun jong ngi kin sngew ba, o, phi i mei i pa ki dei ki paralok jong nga. Bad lada ki sngew paralok bad phi, kin ïajan bad phi. Sa shisien kin biang, kin don lang bad phi. Start. As kim la sngewthuh kata. Ka jinglong kaba saw, ngi dei ban advice from others. Advice from others. Seek advice from others. Ngi dei ban shim ïa ka jinghikai jong kiwei. Phi, ynda ki khun jong ngi ki la poi kata kaba 13, 14 snem kata, teng teng ngi kum ki mei ki pa ngim lah ban hikai bha ïa ki. Don ki por, ki por ngi duna ka jingstad, ngi duna ka jingshemphang, ngim lah ban hikai ïa ki khun jong ngi. Kumta kaei kaba donkam ngi ban leh ka long ban jied ïa u mentor. U lah ban dei u nonghikai, u lah ban dei u paduh jong u, u paheh jong u, u lah ban dei u nonghikai niam. Bad kumta ter ter phi dei ban aiti ïa u teng teng sha ki. Kim dei ban aiti shim noh u khun jong nga sha phi, ym dei kumta. Dei phi dei ban ai ki teng teng ban spend ïa ka time jong ki, ïa ka por jong ki ryngkat bad kitu. Shu mynta lada u nonghikai jong u u don ka sap, kum u don ka jingïadei ba kyrpang bad une u khun jong phi, phi dei ban aiti ïa u, shim nonghikai, hikai ïa u. Lane ha ïing ha sem jong phi ruh, u lah ban dei u paduh jong u, u lah ban dei u paheh jong u, lane kino kino kiba ha ïing, u lah ban dei u mama jong u, phi dei ban aiti ïa u, shim sneng ïa u khun jong nga. Namar nga sngew ba kata ka jingsneng jong nga ka duna eh. Kumta shim phi sneng kyntiew ïa u. Bad phin i ba uta uba sneng ruh phi dei ban khmih bha, um dei ban sneng ïa kaba sniew kein, u dei ban sneng ïa kaba bha. Bad haba u sneng kumta, u lah ban pynkyntiew ïa uta u khun jong phi. Ngan ai phi kawei ka jingmut, phi lah ban ong ïa ki khun jong phi ba kin subscribe ïa kane ka channel jong nga. Lyngba jong kane ka channel jong nga, phin ïoh ki bun ki jingsneng, ki jinghikai kumno ba phin develop, kumno ba phin roi kynsan ha ka jingim ka jinglong jong phi man la ka sngi. Lada phi dei ki khun pat, ai ïa kane ka video ha ki mei ki pa jong phi ba kin peit, ba kin peit, ba kin tip ba, oh, kane ka dei kaba ban leh. Ong ïa ki ba kin subscribe ïa ka channel jong nga. Shibun eh ka jingkyrkhu kiba phin ïoh lyngba jong kane ka channel jong nga. Nga guarantee phi ta. Bad shibun ngan wanrah shuh shuh ïa ka jingvideo man la ka sngi. Bad lada ngi poi kloi ïa ka 1 lakh subscriber lei, katno ngan ai shuh shuh ïa kata ka jinghikai kiba kor, kiba kor, kiba phim lah ban ïoh na ei na ei ruh. Shisha nga nud ban guarantee phi kita. Ïa kiei kiba nga la pule, ïa kiei kiba nga learn ha ka jingim jong nga, ïa kata ngan ai phi, ngan sneng ïa ki khun jong phi. Ong ïa ki ba kin subscribe ïa ka channel jong nga, ong ïa ki ba kin peit ïa ki video jong nga. Shisha ngan guarantee phi ba kin lah ban long ki briew kiba jop, kin long ki briew kiba ïaid ha ka lynti kaba dei, ha ka lynti kaba shisha. Ka jinglong ba san. San mynta ki haba ki la ïoh ïa ka jingsneng ka jingkyntiew ïa ki na kiwei pat ki briew kiba ïalam ïa ki ha ka lynti kaba dei. Nangta ka jinglong kaba san kaba kyrpang eh kaba ngi dei ban bud ka long kylli jingkylli. Ask them a question. Kaba nyngkong, acceptance, kaba ar, appraisal, kaba lai, ngi dei ban long adventure bad ki, kaba saw, ask advice from others, kaba san pat ka long ask question. Kylli jingkylli ki khun jong phi. Mynta lada phi phah kam ïa ki khun jong phi, kin leh pyrshah ïa ngi. Ki ong em kane ngam treh ban leh, em kane ngam treh ban leh, em katai ngam treh ban leh. Hynrei lada ngi kylli jingkylli ki khun jong ngi, shisha kan, ngan ai nuksa ïa phi kumno, shu mynta u khun jong ngi u wan skul 3 baje. Phi ong khun, 4 baje thik men pule kot mo, 4 baje thik men pule kot mo. U khun kim treh ban leh kata. Da lei lei ruh em kim treh ban leh. Hynrei lada phi kylli jingkylli ki, ong khun mynta phi wan skul 3 baje, to ong ïa nga, katno baje, katno baje phin lehkai, katno kynta phin lehkai, bad katno baje phin pule kot. U khun u ong, o mei, 5 baje ngan pule kot. Phi, un lehkai thik 3 baje haduh 5 baje, shuwa ban poi kata ka por, un don hi kata ka jingkhrieh mar, ma u hi ba jubab ïa kata ka jingkylli jong phi, bad ma u hi u kwah ban pule kot shuwa ban poi kata ka por. Phi, phi dei ban ïaroh ïa u ba u leh kumta, phi dei ban ïaroh ïa u. Sa kawei ngan ai phi nuksa, mynta phi ong, khun, mynta ngan ai phi ba phin khlieng tiar. Phin khlieng mynta mynstep ne phin khlieng shibit janmiet ne? U ong, mei, ngan khlieng shibit janmiet. Bit, ynda la poi janmiet, ong, khun, mynne mynsngi phi ong kumta. O to mei, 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 ngan leit mynta hi, ngan khlieng tiar. Phi kata, phi dei ban kylli jingkylli na u khun jong phi. Bad lada phi kylli jingkylli ki kumta, kin sngew don kata ka jingkitkhlieh ha ka jinglong, ha ka jingim jong ki. Bad lada phi leh kumta, shisha ka jingim jong ki kan long kaba kylla. Ngan shu duwai sha kaei kaba ki jinghikai kaba ngi ïoh mynta ka sngi. Saw tylli ki jinglong kiba develop ha ka jinglong khynnah. Nyngkong, ki sdang ban long kiba ainia bad ngi kiwei ki pa. Kaba ar, ki sngew stad ïalade. Kaba lai, ki la sngew ki long kiba dom riang, bad kaba saw, ki long kiba ïaid la ka jong ka lynti jong ki. Kumno ngin jop ïa kine san tylli kiei ki donkam? Ka nyngkong, ngi dei ban accept, hooid, ki khun jong ngi u lah ban long uba sngew stad, u lah ban long uba dom riang, u lah ban long uba kynjah. Kumno ban jop ïa kine ki saw tylli, kine ki san tylli? Nyngkong, ngi dei ban accept, ngi dei ban pdiang, hooid, u khun jong nga u long uba ainia bad nga. U khun jong nga u la sngew stad, u la stad hi. Nangta kaba lai, u khun jong nga u long uba dom riang namar ka jingleh jong nga hi. Kaba saw, u khun jong nga u kynjah namar ngam long paralok bad u. Nyngkong, ngi dei ban accept ïa kata. Pdiang ïa kata ka jingbakla jong phi. Kaba ar, lada ki khun, ngi dei ban ïaroh, lada ki khun jong ngi ki jop ha kano kano bynta, lada ki jop ha ka jingim jong ki, ngi dei ban ïaroh, ym ïa kata ka jingjop jong ki, hynrei ngi dei ban ïaroh ïa kata ka lynti kumno kin poi sha kata ka jingjop jong ki. Ngi dei ban ïaroh ïa kata ka jingtrei shitom jong ki. Ka sngewthuh mynta kata ka appraisal. Nangta kaba lai, adventure. Ngi dei ban ïalong paralok bad ki. Lada ngin long paralok bad ki, kane ka loneliness suki suki kan sa jah hi. Bad lada ngin long paralok bad ki, kane ka jingdom riang jong ki ruh kan sa jah hi suki suki. Bad lada ngin long paralok bad ki, ngi sngew ba ka jingstad jong ngi ka long level, kumta kim sngew stad shuh lade. Bad lada long paralok bad ki, kata ka jinglong, ka jingainia jong ki ruh ka jah suki suki. Namar ngi long shi paralok te, kumno kin ïania bad ngi? Ym dei, ym dei. Dei ban ailad teng teng ba kiwei ruh kin sneng ïa ki khun jong ngi, khamtam ïa kiba halor jong ngi. Nangta ka jinglong kaba san, ngi dei ban khmih bha ïa kaei ka jingkwah ïa ki khun jong ngi, dei ban kylli jingkylli ïa ki. Sngewthuh mynta, nga skhem ba mynta ka sngi ka video jong nga ka la wanrah ïa ka jing clarity hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, kumno ngin sneng, ngin kyntiew, ngin pynheh, ngin pynsan ïa ki khun jong ngi ha ka lynti kaba dei. Wat nym klet ban subscribe ïa ka channel jong nga, ban ngin ïoh shibun bah ka jinghikai ha ka jingim jong phi. Paralok baieit jong nga, kum kine ki jinghikai na ka por sha ka por nga wanrah ha ka jingim jong phi. Bad lada phi sngewdei, sngewbha wat nym klet ban share ïa kane ka video jong nga sha ki bahaïing hasem jong phi, sha ki paralok jong phi, khnang ba ma ki ruh ki lah ban ïoh ïa kajuh ka jinghikai, kajuh ka jingkyrkhu, da kaba leh kumne ngin lah ban pynim biang ïa ka imlang sahlang jong ngi. Ngi i mynta ka imlang sahlang jong ngi ka la jot, ka la pra. Kam don shuh ka jingshongsuk, kam don shuh kata ka jingïasngewdei jingmut shi ïing shi sem, shi paramarjan. Kumta da kaba bud ïa kane ka jinghikai jong nga, shisha ngan ong ïa phi ba shisha ka jingim jong ngi kan sa lah ban long ka jingim kaba dei biang. Ba ka ri Khasi jong ngi kaba long ka ri Khasi ba la duh ïa ka burom jong ka, sa shisien kan sa ïoh biang ïa ka burom jong ka. To ai ba lyngba kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi kan long ka jingkyrkhu ïa phi, kan long ka jingkyrkhu ïa ka imlang sahlang jong ngi, bad ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kato ka por, bye bye. Stay safe.